Ka ïing bishar jong ka Coimbatore kaba don ha Tamil Nadu ka la rai pynrem ban set patok shi jingim ïa uwei u briew uba 58 snem ka rta na ka daw ba u la pynïap ïa u paralok ba ïasahlang bad u ha u snem ba la leit noh. Katkum ki jingwad bniah la ong ba u Sheikh Abdullah uba dei u lanot u la sahlang bad u Thangappan ha kajuh ka kamra bad baroh arngut ki dei ki mistri ba la tbit bha. Katkum ka jingïakren bad ki pulit, ki la ïathuh ba ha une u snem ba la leit ha ka 4 tarik u April, u Abdullah u la ïoh pynpait ïa ka phone jong u Thangappan ha ka por ba u dang lehkai ïa ka. Hadien kane, kine baroh arngut ki la sdang ban ïania tang na bynta kane. Ha ka 18 tarik jong u bnai April, kine baroh ki la ïania biang na ka bynta kajuh ka daw, bad ha kata ka por u Thangappan ha ka jingbitar u la shim da ka tari bad u la dung ïa u. Hadien kane ka jingjia, ki pulit ki la wad bad ïoh kem noh ïa une u runar. Ïa u Thangappan la rai pynrem da kaba set patok shi jingim bad u hap ruh ban siew ïa ka fine kaba 5000 tyngka.